ïaid shakhmat. Ki nongïalam pyrthei ki la pynpaw ka jingsngewsih kthang halor ka jingjia aksiden ka liengsuiñ AI 171 jong ka Air India ha Ahmedabad hynne ka sngi, kaba la ïalam sha ka jingduh noh jong kiba bun ki mynsiem briew. U Myntri Rangbah Duh ka UK, u Keir Starmer, haba kren halor kane ka jingjia u la ong ba ka la long ka jingkyndit. Kane ka liengsuiñ Boeing 787 ka la mih ban leit sha London Gatwick ha ryngkat 242 ngut ki nongleit nongwan kiba shong ha ka, ba kynthup ïa 169 ngut ki nong India, 53 ngut kiba na ri Bilat, hynñiew ngut kiba na Portugal bad uwei uba na Canada. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ïakren u Myntri ka tnat Civil Aviation u Ram Mohan Naidu uba don ha Ahmedabad ban khmih bniah ïa ki lad jingïarap. Ha ka jingthoh ka rynsan lad pathai X, u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi bad ka President ka ri ka Droupadi Murmu ki la pynpaw ka jingsngewsih halor katei ka jingjia. Haduh mynta, ym pat tip haduh katno ngut kiba la ïap bad mynsaw ha katei ka jingjia. Ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Haba phai sha ka jingjia shah.